Oh dear viewers, sakawai pat kanong rim kabang akwa wan keranya fimenta lafidan hakanu kanu ka benta jong ka jingem fila banlong ubala nang la start haka jing puli ka dangle fila le se banlong ubam pada nang da start han haka puli ka dangle compare mereka ni kan nong rim ada fiang hakani kan nong rim insalong tau nong yalam utau nong yalam abang nong yalam oban bau blay un pendan kami fi katakan nong rem kadai kan nong rem jong ka jing sisa pi ka percaya baro kia keren ya ka jing sisa kia keren ong pi kia keren ya ka jing sisa ni kia tai ya ka jing sisa ndoi ka percaya kamla ban tip ya ka jing sisa kishu ya discuss philosophically intellectually ni kita kia debate ni lak banong yoi pat kantin kia terko akan mau mensyuah hapar bangadang pulih ngala shim ya ka subject philosophy ka dikawai kabadan lang ha ka jing pulih jonga mensyuah but kia nong tho ki nong tho jong ka Greece lani ki Greek philosopher ki jong Aristotle Plato nak tadi ki philosophers jong ki bakham hadin pat kum jong Bentham nong asyuang ni kini bat kele ban ya tai ya kata ka jing sisa ki dan la ki jong ki theories of truth lani kita ki jing tho jong ki syapang ka jing sisa andrai umjudan bala ban batai benya ban penpau ni ban demonstrate ni ban penpau kata ka jing sisa kisia tho kisia terku kisia tho da ka jing start beriu ya kata ka jing sisa andrai kimla ban proof lani ban penpau ban pen i bakadan kata ka jing sisa kalong tang ka jing keren tak ada ong fi da ngap hai ni ka video manganya thu ya fi ya ka jing sisa kabala ban dapen i ban demonstrate ban dapen pau bat dai hakani kan nong rim bah uba uno beriu udan ya ka jing sisa haka dokno jong bat uyang halor kan ka jing sisa kan nong rim jong ka jing sisa dai hangta ublai un salong ureu krang uba ublai un panan kam yo compare ngong ipila pidan hakanu ka benta jong ka jing impila bandai tang nak skol ni filak bandai ubala khamsan filak bandai hakanu ka liang maong kini gedi nong rim kabash ya ka bayang ha ka jing sisa tong ni ya let nakaktin jong bleng naka gospel Yohanes kal nong ka balai puai kal nong ka bak pra gospel Yohanes kal nong ka bak pra khat ka balai puai hado ka balai pun riu sengap hangan puli kini kentin namar kata ujisu wala ong hakita ki jiu ki balaya ngat hu lada pi yaisa hakaktin jonga pilong ki senran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no ya pi ile thu hu ngilong usambai Abraham te menno ru ngim shim la shong marau hano ru tikum no maong ban pelat no ya pi khot balai pasau jisu la thu aki shisha ngong hapi bau beriu baro ubayaile ya ka pop ulang umrau jong ka pop lai pusan umrau yaisa haga yeng baro syirtate rai ukun uyaisa baro syirta lai pun riu namar kata lada ukun un pelatno yapi pinlong ki balatno da shisha ni asyah ini ong baro ki kerannya ka jing sisa hanrai lada ka jing sisa kampat turai hangi lada ngimdan ya kata ka jing sisa kumno
nialap ya kiwai ka jing shisha kumno ngin long kita ki beriu kibayang ha ka jing shisha barok ki beriu yang akwa ban keren ya ka jing shisha keren ya ka jing shisha rei ka jing keli ka bangi hab ban bu shimat ha tu ngilak ya kenduk shisha em ya kata jing shisha bat ngilak lak lut em na ka jing long marau pi kai ka keren syak pang ka jing long marau mensyua kadan kata berikut ke slavery slavery kadan ka jing long marau bat umrau umla ban keren ye ya lau tu kunra pina marudan haka jing long marau lada dang te marau u dang te digi khum dang te uhap syukongu bat ya utu kunra mensyua ka Greek culture kadan ka kajan ka jing long marau haka Greek culture nang gitu ki marau kisah te kisah kum kisah le kat bamon kim dan kanu ka hak ban keren nak kata dau beriu badang dan haka jing sya te marau kumno kan un keren ya kiwei ka jing sya kumno un long taw nong yalam bat uji skres ni wang lada piyai ne haka tin jonga hinlong ki senran da shisha bat penyok tip ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelaj lot ya pi nak tada uno gitu ki jiu ki keren yang nim simlong marang ilang kun jang abraham ndrei wang Jesus Christ wang no wang lada uno uyaile ya ka pop but lada uno api ubri ubayaile ya ka pop wang ni jisu lai tu ki shisha ong api ubri ubara ubayaile ya ka pop ulang umarau jang ka pop ndrei lada ukun uplat lot ya pi pinalat lot bahisa kabaning kong wang pinyai ni agak tien kani agak tien kadai agak tien jang ka jing shisha kaban yalam yanga ya pi ladangi puli syau tau kun ubalang ujing shisha bat utau jing shisha on pelat lot yangi nakapop lada ubri unu leader bakam yang di badai ulida lada udang syak te marau finga keren mene ka jinglong marau lada udang syak te marau haka pop kumno on keren ya ka jing shisha onum lak lut no pi kata ka jing keren jong u kanum lak ban long ka jing shisha 4 lak ban im bai uji sukres haba wan long ulida no pi udai uba pun no mun sim bakhut bat mauhi wang haga gospel you honest wang ngalong ka jing shisha ngalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing im tikani kalong salan sar ni ka video ka jing kali ka bang mi mata how to haka barui ngilang yaile na em ka pop how to ngidang syak te marau na em ka pop tigi leaders ki bang nidan haka jaka haka leadership nidan kamban yet yeldi how to ngilat lot nem lagi pop ki barui jang man hakani ngadang puli ya gawai ka kot khubor haka Shillong Times hinsa puli yang to ya ka batho haka khtin pharang haka Shillong Times hacktivism ito to magadan kawai ka article ka batho hack shapang ka hacktivism bantu la ya thu ngam kwa banjer kertang rei haka leadership kadang kajing syak te marau haka pop let's see what happened ka leadership lada ubri udang syak te marau ha ki jinglin basni kalak banlong ka jing im aurea haka bari ka jing im ka ba dang syak te syak khum ha kitu ki jing pet yi gidur ki bajak ya ka jing syak te syak khum ha padang bangi control yi beri bangi penyat yi beri bangi manipulate yi beri ka ngidang bisni ngidang ya pihun ngidang ya tan takamot ngimpat lak lut na kataka jinglong marau jong pop ti haba uno ubri umdan ya ka jinglak lut na ka jinglong marau ya ka pop kumno kan un keren ya ka jing shisha namar ka jing shisha
ong ifi kam dei ka bang Asia keren kum gi Greek philosopher mereka ai ka badila ban demonstrate na ban pa pakata habang ilat lut na katangan ong ifi ubriu unlong utaya bola penan kam do black tekum nungin yo ban lat lut ong ifi Greek philosophers ki modern philosophers mo ki postmodern philosophers kimla ban yathu gi Asia kimla ban a jing lat lut hoi ni la lut na ka jing sha long marau ka bashabar sha ka met re ka jing la lut ka bashisha ka dei bandan na po mensim tu Jesus Christ uang la da piai ne ha ka tin jong ba pinyo era ta ka jing la lut bashisha ka ba po mensim ba ka ban pau shaba ka dei bangin tip ya ka ni ka tin jong blai kani ka long ka tin jing ka jing shisha ha bang yai ne ha ka tin kani ka tin ka yathu shapang o Jesus Christ ubalang ka jing shisha ubawan siya ka pertai ban pen em ki brio ni ki pop jangki ban banginom long sya te marau ha ka pop banginom long sya te marau ha ki mensim baman hau sultan badai hata ha bangila lat lut kumbai ndala dan ka jing lat lut ngin sanut ban keren ya ka jing shisha ngin ndai tam banginut ban keren ya ka jing shisha kata ka bangi keren ya ka jing shisha ka dan ka bor ban pelat lut ye brio haka kertang Jesus Christ. Let's say dan apa yang kibapet yang ni video. Kidan dang syakte syakum ha kajing syapting. Kajing syapting no kajing syapting ya kanyam ya kerukam. Pi bat pimnot ban Quran ya kajing shisha. Pi pen sngau bhai ki beriu let's say ublai ula Quran ni fi dang ba kan kajing shisha. Hanrei pikwa ban pen sngau bhai ki beriu. Pim tere ti ban Quran ya kajing shisha namar ba kajing shisha kampat yo pelat dot. Namar hang ni wong humno. Wong to bayai ne ha pop pe kajing syap tiang ro ka pop uno bayai ne ha pop utau mulong marau. Pi wong kat khat belai pendri ko namar lat kata lada ukun un pelat no pi pinlong ki balat no ba shisha. Ti hatu Jesus Christ ula pelat no na mi pi na kani ka pop jang jing syap tiang ro. Na kani ka jinglong marau ya pop ngabang bangila janai uba janai dei tang Jesus Christ tang bangi dang yai be syak ta jing jana baru ngi hap experience ya kata turut ka jing shisha kalong bangi da experience ningi ma na kata ka jing la lut na kata ka jing le pop baru Jesus Christ kadan ka bor hau Jesus Christ ban phat yaki saikhom ka pop ni Quran syapang ka leadership quality Mikran syapang ki ai syapang ka leadership quality bangi dei ban long kumta bangi dei ban long kumta nabar ngikran rai kita kilong ki hukum kilong ki an ki kendon bangi dei ban le kumta nginum dei ban le kumta rai lada kampat dan kata ka jinglat lut ka bana syapo ka bau ni ukun wan ban pelat lut ngimla ban keren lat lut ya jing sisa ngimla ban keren ya jing sisa da ka ikhtiar bat ka bor nuksa haba pia kenduk ino bangi kenduk ino ningi dan hak organization ngidan se ban la banong haka balang ka bangi dan ladang impal lut daga jing shisha ngadong fi habangi I bakadan kanu ka jing bakala kabalat na ka tin jong ublai ladang impak dan ka jing lat lut dingin dan ka jing lat lut na ka jing syap ti ngim dan ya kan ka jing shisha nginum nut te ban au pat to se ngin ya yet ha to kai ka bangile ngile na am kum ka jing shisha jong tin jong lada ngila lat lut shisha ngan ong pi ngin nut ban keren ya ka jing shisha ngin pen I kan kat kum ka tin jong blai ya ka jing shisha ka baklambut de hang ta ublai penan kam pi habayat haga jing shisha nong fi kanwan ka opposition na kata ka jing yele persya uji sukres habawan cha ka pertai ukuran ka jing shisha ma u de jing shisha uduna ha ki parlo ngana pitang gitu khat arngut senran ki bobot bau train shanrei baro ki beri ki isi yu ka pertai ka isi yu na kadang-kadang sa syak sak nar pnang kini am kirkam ki isi yu hai shim kanran din no namar belai uwan ban yathu ya ka jing shisha
ya ka ka bau kpau la ai na benan Paul ai memang wan ban ya thu jing sha ban pelak lut ya kibri namar ni sisin ni la long marau ha kapop na ka jing hiar adam de ka jing shisha ka du no habaka ni long marau ya kapop ngadong inum la ban keren ya jing shisha ngin siap tieng inum la ban ba kapro namar ka ka barui ka balik ka bari ka bam syai kan pen siap tieng re ubri ubalayo pelak lut dau Jesus Christ nagi pop ulayo lak lut sha na ka pop bat habau yai ni ngane ktien Mendai tang bau lat lut nero dan kamban yai ne akan ketien ka aibor u bau niang akan nong rem jong jing sisa bukre. Badai hanta bau setan umla ban accuse. Pe umla ban penrem u namar beli udan kan ketien jong isya. Abang keren tang ong ba kibri kila long belai kidang dan ki jing jen thut mrei kim syak te mrau ka ka barui kim syak te mrau apa. Dan kita kan leadership quality ke besya kinong ya lam basisa ada pikwa mani i baki breu pin penyang syai kinong ya lam ki basisa mano ka leadership hanu no penyang hanong rem jong aktin jong ble ya thu syai ki ba aktin jong ble ka ya lam syau Jesus Christ ubalong ka jing sisa bat habaki mat ya ka jing sisa ka besya kin la lut sywa na ka jing syak te marau pop Bah bagi silat nak jing syak te marau ke pop. Orang fikir sedang ban bam yang ni jing shisha ki dan ki nongrem ki basyang. Bagi salak ban Quran yang jing shisha. Kinum pen sungau bhabriu nong. Bat haba Quran yang jing syaru dan kam ban Quran pat dak jing iet. Woi unong tho ngala kulat. Woi tho komni wang. Ba ka jing shisha kelam ka jing iet ka jing kran ya ka jing sisa kelam ka jing iet kalong ka ba penmong kalong ka ba hash no andrai ka jing iet kelam ka jing sisa kalong ka jing arsap ibun gibri menta ki ro arsap gibri kila itu beri umbiang tang ban bandu ban lak na ka jing yedu parlok tang ban pen sngo bhai ki tang ban pen suyu ki kro ki kejor ki kran ki rajak Imteriak syuk ban keran ni rajing sisa. Kata kalong rajing arsap. Andai uberiu ba sisa badan ni rajing sisa. Un keran bet da rajing iet ba em katu kamlong ngimla ban rajak ka bam dan rajing sisa. Kata kadau rajing iet tu buat rajing sisa kaya ini lang. Ni dan kam ban keran bet ketinjong belai ka. Speak the truth in love. Nak siti Paul sinong koren nang bahat lai. Do keran ya rajing sisa da rajing iet. Para banget akan iga por ngan penkot no kan iga subject jong ka jing sisa kadi ka bajrong ba pindah puli na gos na city jong yo anes uju uni unong yo anes ubotho kan wong pidan kam ban yai ne aka ta jing sisa pidan kam ban yang aka ta jing sisa pidan kam ban penmlien ban kan iga jing sisa kam long tang sisin kadi iga ban ka lifestyle bangi penmlien ban puli kan ketien ban em kan ketien ban sedang ban keren ban em ber ka jing sisa nuksa ka nga ong let's see dan apa yang jong pigi berang syak te marau haka jingpet flame jaklia filak bandai ulida filak bandai haka jing yang mani fi yang hapol pet ani hatu ngakali uji sukra sulak pelat lut nam epi nakani ka jing mlien ka basni la de pi kwa ban kran ka jing syang akran ko muwai ubala ngatten haka ni ka jing mlien ka basni bat habang ashim Sunday school syakani ka ngasyak te marau ni ka pop ngasyak te marau ni ka pop bat man bangalet sya Sunday school ban hikai tu kena kaling a bai kamen sim namar ngastu ngamdan ka jing sisa ngakren te yakani hendroi ka jing sisa ka pat pelat lu yang atkom nong andong gadan ka jing sisa ka poi ka do ka por ngap i no ana pinga i no ngam trek syun sim Sunday school param tang kata ngam trek syu ban puli kani ngarang mot namar balai mangam lak lut nrei ndang ala ya syam sisa bo Jesus Christ upalak lut syafi nga yang anak tu pop ka jing te marang de ngalak ban ong fi baka truth ka jing sisa ka dan ka di kalak ban demonstrate lak ban demonstrate mengkono ka pelat sisa te nak ka jing syak te marang ka baar mensyua ngam junut ka jing ai bleng keren ni ngam junut ban keren abang ai ka jing sisa ka niam rukam ka ba te ba khum fi ka ba control gi we amnut man keran ni rajing sya
non palai lut nrai ndala lai lut sisa nak kata pop lai lut ni saikum jong pop amang bangal ajana sedang banut ban kuren daka ia ka jing sisa ban pen i ban mi no lada kamdan ka jing sisa minut ni hab ban mi no tang hab dan ka jing slur ban mi no nak anu ka jaka ka bam trek ban kuren ni ka jing sisa ka bam em kat kum ka jing sisa namar belai pin syak te maraw ya kadang ka jing slur ba ngasak kan tat no ya ka baning kong ngasak kan tat dan ba support anong nreng anong itu aingo yu belai bahaba uji sukres ukhun upalai lut nakata kajing sya tak mera ngami no ni gini am girkom lu tibam ya dai kat mkhtin jong belai kadang kajing lak lut ban karan kom kadang kajing lak lut ngakran ni pida kajing it namar ba lada kanu ka bale ka balat na ka khtin jong belai anong pikan yalam sya kajing long mera ngam ong bangala biang pir biak check bhai ka e ka bangakran ni dei ban check kat kum khtin wong uji sukres wong lada pi yai ne yai sa hakaktin jonga agani da check ka ai ka bang akuran bat pinyo itu ya ka jing sisa ba kata ka jing sisa kan pelak lu ha bang akuran ya kan da check lang ne ka ai ka bang akuran tin jong blai kan i kan pelak lu ya fi lada pi la yo la lu na ki marau jong tongan pun kot no ini ke video lek si pi la terang mentah takumnu kan pi tu sia kata ka jing sisa ngan le kumnu pat banyo lat ya kata ka jing sisa kajing sisa aktin jong Yesus Kristus kilong jing sisa Yesus Kristus uang kumno bah pinyo lat dot ya kajing sisa uang pinyo ya isa aktin mo bat pinlong kisenran jonga bat kat fintip ya kajing sisa bat kata kajing sisa kan pelak lut ya fi bat haba fi bau kun un pelak lut ya fi pindah lat dot ba sisa Yesus Kristus kuran kumno ban sedang ya kata kajing lat dot ka ba sisa kajing lat dot ka ba sisa itu gi bampat liang Yesus Kristus kalong bau Yesus Kristus bawan portai uang pin kala ka bamut kata ukuran mau kitin jing sya gospel markas kal nang bani kong khat makhat san wang kahima jong ublai kal hajan tu fin kala ka bamut bat nget ya gospel kadang kam ning kong du ban kala ka bamut namar blain kala ka bamut mesyang ngil anget ka jing bam sisa ni perkhat begitu ki bangile ki dei ka jing sisa ngile nal di rai la ding impak poi syau Yesus Kristus subalong ka jing sisa ka lenti syau pa ka jing im ni hak ban kala kemut pai no kan gitu pai no shoni gitu le amno nget no hu Yesus Kristus sedang ban nget no hu nadu kadok no kajing sisa kalong ba ulak syayap ka ding fnakar Kalvari latep ya ba ka singa balai la mikpat ba bagi kala ka bemut mut ni plano itu pop i no ngong tra Yesus barok sekat tangal ayat ka jing bam sisa wala ada unong ya lamru hoi ngam palak lut nga kata pop ti nga wan syami menta bat nga plano ita nga hoi nga itu ita ki badan nga plano ita ki badan jing syate marau pan nga pai no syami ko Jesus Kristus nga nget no ya gospel maru Jesus Kristus de gospel nga nget ba malong kun jong belai nga nget ba malak syayap ka di fnah Kalvari nga nget ba melami pat nga nget mesat khut ya senam jong mi kata ka de jing sisa ka jing sedang jong jing sisa banda filak le umta pin sedan ka jing lat lut syakan sasdang kan dan ka ka bakenja men sim ka bawan ka dok nut jumpikan sedang na syapo amsyuk na syaba amsyuk dikian beri kan sedang na syapo bar haba ka sedang na syapo pin satrang mesim jong belai un satrang un sa yalami pi syakan ka ketin bar haba pinang ngam makana ka ketin kabun ka jing sisa ka bau keren ni bar pi suki no mentah suki bar pi wan syakan ka ketin usna pensya ka jing sisa ka ba long ba anda pila adap kela ka bamut bat nget ya gospel Jesus Kristus uang utau banget yalap ya gospel utau banget bat yo pen baptis an pen im utau banget laram lupa ka ba kalong ba piran kam ban nget how Jesus Kristus bat yo pen baptis kata hang tau Jesus Kristus uang pinyo ka jing im ka batmai uang lam dak hapat ya fina ka bat no mensim pi kapat pi thamai pat kata ka sedang jong ka jingya jong pi ka jing sisa hizang ban yo ya kata ka jing im ka ba sisa how Kristus sedang ban pelak lut fi ni pop wat ong bangala dan kanu ka kaniam gorkam ngo ne ka balang ne kanu lada pimpat yo lak lut na ka pop kampat dan ka jing sisa lada pila lak lut sisa na ka pop pin sang so tu ya ka jing slor man kerana ka jing i am ba benye no ino ngi kerana ni ka jing sisa ka jing i ngaru sisin ngala syate syakhu
hagi saikum jong apa ha jinglong marau jong kiniam kirukam ki bangam lat lu ngan ofi daga jing ai jong blai upeniang hang ni ngamong bangala jana inawar bangar manang puli kini jing sisa nang bon ki ai kiba empat bat nang yok ban penbat te takadaw ngom fi pediang no Jesus pediang no ya khtin jong let no shane khtin yai ne akhane khtin wat syak ting ban karan ye jing sha ki niam ki rukam ki bamdai kat kum khtin jong fin salong nong yalam boleh sa pendan kam ye fi pinum khtin jong blai kong to wat syak ting i tagi bri ki bala ban penjat ta ya hamat nrai tu syak ting ye tau blai bala ban penjat ye fi mat bat man sim hadu jap bun ki beri ki syak tiang palat kila yo sko we jing sisa kila tep ki jing sisa ki tiang dah ki tiang ban le ke jing sisa ki tep badai ban kala kamut ki tep badai ban let chai jing tes ban yang no ka jing sisa ki tiang palat nong fi ubulai chum ai ngi man sim jong jing syak tiang rai jong ka bor jong ka jing et ban jong ka jing khan atka pada fitre ban ai ti jis kres ong lanu no ba mu kwa ban bot yang ha ban lan la di ban ba ela ka ding phana ata da Jesus ukuran unu bakham i ya ka kami ya kupa no ya ka tengah bad gi ai barok jong pre bakham i umla ban long ban wan but ya fidan kam ban kala mut ban tang na kipap na kita gi jing it palat ya gi yeno ban ya ublai namar dai tang ublai bade gi jing sha tang Jesus bade gi jing sha na mata ka buram jong ublai sedang no ban ya ka jing sha barawa pia ka jing sha ublai unang yalam fi untuk penong pinong yalam yaro yautra